Sen pat ko paralok parajor parabinget kiba pet yagani ka program jingi hani clip mat ni ai ko blei pi barob ani khot sngewthuh pi shagani ka program jingi mentang ila poi shagalin nong ka bakhat lai but nga ai ngu U Blei bingi la ben pendep yagani ka nong but chwa bingin pule gani ka nong akwa bangin pendem gi kli jingi bandwai a try ji sub e hani clip mat chwa bingin pule ktin jong mi ngipan ni jingshongkha nal beneng na me a try tualam to men si mu jong mi bet kam tam yanga bangala ben penshai ktin ka jong mi but to ai bingin long kiba yai ne bat me kam tam e ban pule bniah ktin ka jong mi ku blei shibun ni ka lat a try ha teng jisu ngapan amen tingila poi shakalin nong ka bakhat lai bat ko ong hang ni ki dur jong ka jingkut ki e kita ki dur jong ka jingkut ngin pet ya rekod spelling that na ka kitab u Jona ka lenong ka baningkong ka rekod ka bakhandai ko ong kumni u te ula ong haki ngalong u Hebrew bat nga shepding yu try u blei ka bening u balataw ya ka duryaw bat ya ka ringkaw pila ben i hang ni ba kani kren shai shaphang u Jona ba pla bu de u nong Hebrew bat haga juga por u shepding yu try namar balei bo de U Blei U taw ya ka bening ya ka khendo bat ka duryaw ti hagani ka tayong in pet bha ya ki jingtho ki ban pen chai yangi shaphang ki ne gi sngi khaddo ki e ga ban jia ha ki ne gi sngi khaddo ngin pet ya ga jinglet mission jong u Jona sha ka ne be bat ya ga jingpynim ka Babylon nang ta ka jinghieu jong Cyrus us em ka Persia bat u lapela lu iki briew U Blei bat kum ta ter ngin ya puli te pila bini i hang ni shaphang ga jinghiathu khana jong u Jona kum no bo Blei u pyndonkam ya u Jona haga jo ka por ru aki sngi khaddu yangi ru U Blei un pyndonkam hynrei ngi dei ban kloi ban shashkor haba U Blei un khot ini ngi dei ban husiar ban pet ya ki pang bat ki jingkadau ki ba jylliew bat persang ban batai lut kumba tip lut hynrei bingin pan ni ka jingsngewthuh na U Blei don ki jinghiathu khana ki ba ai de jing de ki parshi bo jisu pyndonkam klang mengi la ban sngewthuh tingiri ban wat bniah ya ktin ko jong Blei ban penshong nang rim ta ktin ko jong Blei ki ki ban ja ha ni ka prathei ha ki ni si khatdo te unang ya thu lupa ubas ngaw artatin hang ni kadei shaphang ka jinghiathu khana u Jona wat la ka kitab jong Jona ka long ka balingkot hynrei ka don ka jylliew jingmut shaphang kumno u Jona ulong uba artatin bat usngaw artatin haba U Blei u khot ya U Blei u pyndonkam ya u Jona ban bniah ya ka kam ka jong u shaka prathei hynrei hang ni u Jona U Blei U u phet no bat u lej ban shaka wei pat ka jaka jylliew haba khaddu ki habrat yu na tanal na ka jhat shaka duryaw te jylliew U Blei ula bo lupai ka do kha ban ngot ya u dona yu Jona te Jona ula sa lais ngi how do kha bat hang ni u Jona ula sngewthuh ba shisha U Blei ula khot ya u bat ula pan ma bi hipop jong u bat u jisu ula penlong ya tu do kha ban ang ye shuntur ban briew Jona shabar haga jo ka por ngila ben i hang ni ba u Jona ula kala ba mut ba ula ong tongan lej ban pin sawai ktin ko jong Blei shani ni be ba jylliew hot ban pin lingkot ga jinghiathu khana haba u Jona ula lej kong missionary shatu shapo ni be kalong shisha ka jingkyrkhu ya ka to shnong ba baro na ki kila kala ka ba mut ba U Blei shisha u klempin do ya ni be ha to ko por te hang ni ru
phila bniah bayu jisu lawan lam shani perthei ban long uta uban pin ksan ektin ke jong U Blei baru ban pin ye ki briew ye ka jingshisha kumba U Blei ula pyndonkam ya ujona pniah hani ba kani ka jingshisha ka long ka nongrim balei bangi dei ban mani yo U Blei ye ki we pat ki Blei pindapet bah pindapet ya kitab jingpynim khat sao hynrei bat kumju ka khat spelendet bingilak puli kapin shisha ba U Blei U dei U nong thau ya ka beneng bat ya ka khendo bat U dei uta U bala ban hukum ya ki baro te ke bengi dei ban le ngi dei ban mani tang ya U Blei U bashisha ya ki we pat ki Blei haga ju ka por ru la syak no bengi ya lap ya kubor ka bala ban long ka bam sngewthuh haga bal milon ka bakin jamin sim pinapet ba kitab jingpynim khat pra sao ko ong to mi no ko upat lang na ka Babylon namar balei ka la jerse ka pop ki briew kim shepting sho U Blei ka jing sniew kala bon kala mi na gi briew but amdan sho ka jingba phinde yo ti hangni U Blei uphat tu angel ban perta ban ong ki pat lang to mi no ki pat lang janga na ka Babylon wat no mi di ya tu ka khuri jang ka jingbaman bon sen ngi bo ni jingkili what happening ka balang la jong balei mo ba bon sen ki briew ki pni ki jinglong ka sniew hynrei ngi la ban sngewthuh hangni bangi dei ban yo ya ka jinglong jang ki briew knang bangi la ban tip ba kumno ngi dei ban im shimet dengilai chika si ba ar ko ong ka kam jong ka jingkala ka bamut ken mau ha ba ujona ula let pen priang ka to gospel shagane ne be jylliew bon ne kitu ki briew kila kala ka bamut sau pos ngi U Blei ula ai ka jing maham ho jona la da kim kala ka bamut on pen jot ya ka ne be bat kalong ka jing ong ka bashai kedar na U Blei hade nang ta jylliew U Blei ula sngap ya ka jing dwai jong ki briew bat kila pan ma bi pop jong ki bat kila kala ka bamut hoi kanong ba barok we kala ka bamut bala pin sange ya ka jing penjot bala itu lupa tika mem white ru ko ong ya ka ju la pin sange ya ka jing penjot ya ka ne be la pin crowd pendon buram U Blei ukun ki Israel kleng ka perthei bat kumju shikinong we te hangni ka jingkali ko ong hato ngila ban khmi lenti ya ke ka bakum kani hakini gi singi ka khaddu ringkat bat ka kubor ka khaddu shaka perthei ka lahap no hoot bat kata kamut ka shong hapdeng jongi ki briew shimet haba ka jingpynim khat pra rekhot ka basau haba ka ong to mi no naka upat lang jonga pin ya shanglem bat kita ki pop jongka bat pin ya pediang ya kata ka jingiap them jongka hangni ka ktin ju Blei kala ong shai la da ngimmi anja ayu yengi ngiru ngin ngop lang hakata ka jingiap them bat pin ini ka jingpynim khat sao khat ar ko ong sumari ki hukum jong Blei bare ka jingieit u jisu kata ka ku hukum ka jong Blei bat U Blei ula bo kendon ki an ki kanun ya ki briew ban bot knang me kinnum yo mat ya ka jing penjot hynrei bon sen ki briew ki jong Blei ki LYNNONG ki yat ki paiden no bat bon sen ngiru ngi hap ha ki jing shitam namar balei bengi paiden no U Blei kasni ka balai ko ong ka jing khawai U Belshazzar pikin mau ko tu jinghieu khana hadin ba une Nebuchadnezzar ulayap kom u banget ha U Blei bat ulal penlong yu Daniel ru banlong kum tau nong sensar jylliew hadin nangta jylliew once away us
bat kalong ka jingsno si ka pa thang tam namar balay ba unius u batham mai pat shim la penrit ya ka donot ha U Blei baru la jet ban le ki kam la jong te la jylliew ki jingieit ki jingshitom ki la wan bat ya ka jingshisharu kwa ban sngap te kumba ka ong kani kamat pedeng ka ong ba o ka jingkhawai u Belshazzar jylliew tu jingkhawai o ki briew kia le kemen te la jylliew hani ka ong kalalong da shisha ka jingle jong ka jingpyrsha wat u Belshazzar u badon bon ki saki ki jingshisha ban pentip khamba uladon ka shibun ki batip ya ka jingshisha ka jingieit ha ka jaka kala ka donot jong shi sen ba U Blei pen ka donot jong nginum la shu bentip ya ka jingshisha but la jylliew piken mawi ki kiu temple ki la pen donkam klem akor but U Blei sngewthuh tenat ya kata ki kam ki jong nang tangin pai shikasni ka basaw bat ka ong ka jingrengat jong ka wa Euphrates na pi hang ni ba ka tien U Blei ka lai kren lupa ba jylliew hagini sngewthuh bat pini bon ki jinghiethuh lupa ki la wan urlong namar balay ka tien jong U Blei kam day ka kana purus kam kadi ka tien ka bashisha but yakane ka waru la batay ba kan saja ba ki briew kinum yo ashu ban di yakane ka bakan sarngat namar balay kalong ka jingmaham bashwa ka jingwan arsin jong jisu kine ki kin jia urlong ngipet yo Osiris balapin sle haba Osiris ulakni no ya ganang ba Babylon ki snem jong ka jinglong brau ya ki briew U Blei ki lakut no bat ki Persia ki la ailat ya ki Jew ban pai biang shari jingkular ban pat ya ka temple ti hapo ka jingsen sha jong Osiris ka hima Persia kala kelalong ka bahe tam ha ka history kat kum unong to history utom Holland ula batay hang ni ong kalong ka bahe tam but kumba kalong karukom hapdeng ki Persia la khot wat ya Osiris bakraw ni jong kisem Osiris upen lupa ek ke ban sajia andaw Chris wan pai nakabenta ka balang jong ulong uban wan na mingi uban yale thma Persia ya ka Babylon ban pelat iki briew jong khat do ban lat na ka Babylon ban lat pai shakari jingkular pinyo ini haga jingpen pau khat khandai khat wei hadu khan riu pina pule kata pinyo kani mangim dan por ban pule bniah te pina pai show Isaiah saupusan iwek ong day na kani ka daw bo Blei kudaw Osiris kum ubala pensle ujong namar balay ula pelat iki briew la jong na ki jingkhom jong ka Babylon bat pinyo ini kalong shisha ba Osiris ailat yaki briew yaki Jew bakin yo biang ka jinglat lot ban mani yaw Chris te Osiris hooj shim lalong ka jingpen pau ka bajana yo Chris dan nuksa ka bayadei durbha baru Chris but ngidei ban husiar bangin pule palat shaphang ka jingtip ka bniah yaki barit wala kataru utray kam hakarukom ka jylliew kum ka dak jong unong penim te pila ben hang ni ba U Blei shisha pyndonkam ki briew ki rukom ki ba phla namar balay kan sapoy ka por ba ki briew ki jong U Blei kin sa sha penshitom kan sapoy ka por ba kinyo jinglai lut shi por hynrei kata ka jingsha penshitom kan sa wan
Bat ki judge ban briew baro ki banget bat ya ke hukum ke jong Blei ya kiru ansa pensitom. Bat kan dei ru kapor jong jing tenjo yangi baro. Kat ba ki judge ban briew kilai kentat ya ke ain try jong Blei. Bat kila kentat ya ke jingi snei jong Blei. Kan sa wan linshap ka jingjot. Bat ansa pau perthei pau shinna haka perthei baro ya ke jingjot ya kita ki bam sumar he ko hukum ke jong Blei. Bon sen ngi kili bat ngi bo jing kili U Blei haki rukom hynrei ngi dei ban husiar namar balai ke kten ke jong Blei kam dei ke khana puris kam kare ke kten ke bashisha ka ba ai yangi ke lenti bangin pet shinna khnang bangin hap haki pop bat kham tam haki jing pensoi jong sutan bat haki negi si khadu U Blei hi unsa pyndonkam iwei nangi ne yangi baro ban penpriang ya gospel khnang ba ula ban wan shen namar ka jing jerse ka pop hagi ne ki sngi ngimla ashu ban batai wat para briew ngila isi ban pet ki ka bam dei ban pet te hagani clip mat nga kwa ban pule khindiat na u Jeremiah hang niu ong ba hau Jeremiah khat pra u Jeremiah lo I ya unong thau kiu bola le ke ke bat unong thau kiu le u thau bat pen wandur ya kano ka ba utrei te kalong ke ba kedau shengi haba unong thau kiu ula pen wandur da ka bertha jong U Blei ru hakajuk kapor u pyndonkam ingi ban pen wandur ingi khnang bangin long kita kiba yasriem ya ya ki jingle ki jingpyrkhat jongi kham tam hini khadu namar U Blei unshon shap tang ye kita ki banget shisha bat ki babur ektin ke jong Blei bat ki bam phai shaka jing sniew jongani aperthei definu I hangni ba ya u Jeremiah ru U Blei Ukraine ka ju bat fini u Jeremiah ulong shisha u tau briew u basengur wat ladau hab yat ling ba kitu ki jingieit baro penban ya U Blei shem la kentat ubo bat usumar khop baru yat ya kalinti ka bade te shwa ban penkut ngakwa ban bo e ne jing kli ya pi baro ki par prabanget parlok parjor ka jing kli ko ongkum ni pyrkhat ya ka jinglong ukris baga jing bishar kan kham suk ya kan be ban ya ki briew U Blei ki bla yat lat na ka jing shisha ke ka jinghikai ka baka balang U Blei kala banyo kalala banyo na kani ka jing maham ken mau ka jing bishar kan long arsha yangi ki batep ya ka jing shisha larangi tep ya ka jing shisha bat ngi phai den no ngi yat lat kan long ka sngi ka jingkiet bniah ha ki sngi ba U Blei un bishar pin pet chano pila tep ya ka jing shisha hynrei phim kwa ban bot pi dan ha jing shisha pi mi no te she ka ta jingkyrkhu kalong ka jing mahamingi iwei pa iwei batong in long kita ki bayai ne bat U Blei jia kat ba jia wan kat ba wan bangin sno reding bangin bats kem ya kti jong Blei kham ta mi ki hukum ki jong U knang bangi la ban yo ya ka jing em ka bam jukut ba di ka jing yo pateng ya ka beneng ka bam jukut te shwa bangin penkut ngakwa ban pendam ki khli bangin tuai atrai jisu be ni ai ngo yeme na mata kani ka lindong yarap atrai bangin long ki bayai ne bat bangin bats kem ya kti ni jong Blei jia kat ba jia Lord wat nom no yangi bat to yarap bangin long kiba bat ya ka hukum ke jong me bat ki ben yat halinti ka hok ke jong me bonsen usutan uwan upen shoy hynrei to ai bangin berat ya usado shakendong knang bangila ban kedup ya me atrai sngewthuh pa jing yakini jing duai jonga knong pop bat wat nom tho ki pop jonga na bangi pan kini baro teng jisu nong penim amen.